Ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. Ngeit bo ka jingwan ka jong trai ka la jan. Tading ta ngeit baka ni ka percaya ka mangi imenta ka nom Muslim show. Ngeit bo jisuun sawan barabuan unrong no ya kita ken kibang ngeit hau. Tading ta ko haban ong ifi ka ni ka singi. Ladap him ngeit Pila syukur ya ladi. Lapim ngeit akhtien ka jong ble. Ladapim ngeit hau jisu. Pila le ben tela le ben. Sisaya ka jim ka jong fi. Bun sini kam ngeit ka jing batai jong brio. Bun sini kam ngeit ban yu brio. O Jeremiah Ukraini kata khat nyausan long bala tim yu brio basania hau brio. Hang ni ka por mentang ka an pule na ka kitab proverb ka ni ka nong ka balai ka khot ka basan ter ka ktien ka jong blai ka ong gumni. Ka ong to ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. But what shania halaga jong ka jing shampang. Halaga linti baroh to play u te un pen bet ye lintia jong me. Wat long bestat laga jong ka jingyo to shifting U Trai but to kiar na ka besniu. Te kan long ka jingkot yo sopet jong me but ya ka khlen ka shing jong me. Ka khien ka jong blay ka kren but ka ya tho ya gi but ya ka ni la tho ru daw Solomon u bestat. Badum padon let's say uba kam start ben Solomon hadu menta namar uyo ya ka jing start ka bakerpang now blay but utho ru ya ka ni ka proverb but kam tam ya ka ni ka benta ya ka buong wat long uba start hala ka jong ka jingyo to shifting U Trai to kier na ka basniu wong wat long start what no start tading ta habang apuling na ka khtin ka jong blay ngai uni uba start ni ka start udang pendam ya lede ha ka jing start but haga ka bor ke jong blay. Hang ni wong to ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. Wat shania ala ka jong ka jing shampang. Tading ta wat nom shania haladi. Wanom shania ala ka dohnud ke jong fi. Wanom shania ala ka jingmut ke jong fi. Na ka por ni ikai ya ka tangi pen snow but ya pen snow ya ka jo shiga jo. Baga khin ke jong blay ong to ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. Ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. Shu ngeit ba ya Ngeit ya ka ka bula ban le na ka banta jong fi. Ngeit ya ka bula ban pen pau ya ka ta ka jim ka jong fi. Ngeit bula ban pen dap ya ka jing don kam ka jong fi. Ngeit ya ka bula ban le ki kamba but ngeit bula ban pen imru ya ka jim ka jong fi. Dan sibon ki bru kim ngeit bo jisu dai unong pen em. Ya kwa ban ong fi don the way pa unong pen em tang u jisu u bala ban pen em ya ka men sim ka jong fi. Tading ta to ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. Wat shania ala ka jong ka jing shampang kam tam ngi ma ka perthai start menta ka ba ki jikai ki ba per ki jing batai ki ba per teng ka pen arta tien ru ya ubrio ban ngeit au jisu ban ngeit akan ka ktien ka jong blay. Tading ta kwa ban ong fi ka ktien ka jong blay ka long undisputed mla ban penduk ban pendam ni ban penrem ya ka ktien namar ka ni ka ktien jong brio hun ka ktien jong blay. Tading ta ya ka ba ka ktien jong blay ka ong ya ka ta ngi haban shka ngo ban ngeit. To ngeit U Trai dala ka dohnud baroh. Dala ka dohnud baroh. Ka bamut pim de ban arta tien, pim de ban shifting, pim de ban dan ka no ka jing perkhat da kom ni da kom tai. Ban pai she ka man ni she ka diang. Henry ban ngeit ban pet tang U Trai ya ka bula ban le ka jing jong fi. Puna preng jong fi pang dohnud fi pang men sim fi pang jingmut ji perkhat fi pang shisha namar ki jing ki jingle ka pi kan do aga jing ke jong fi ren do menta ka sngi ngeit U Trai dala ka dohnud baroh bo ni U Trai ula ban le ki kamba aga jing ke jong fi ude ujo ublai ubakat e ko riau basau ude ujo ublai ubakat ya ka tau mau siang ban pen mi ya ka ude ujo ublai uba pen mi ya kita ki kpu ha ka ta ri khlau ude ujo ublai uba pen kala thiang ya ka ta ka ka baktang ude ublai ha ka tasmen ka batmai uba le shibon ki kamba ban besa ya kita kisan hajar tangda khendiat ki kpu ba khendiat kita ki dok kha bang kwa ban ong yi ka ni ka sngi ude ujo ublai ubala yap ubala mi pat dring ta kwa ban ong yi ba ka ka bukran ya ka batai ya ka bu yathu lopa ka jabit thik dring ta ngeit U Trai dala ka dohnud baroh ngeit bo ka jingwan ka jong trai ka la jan tading ta ngeit baka ni ka percaya ka mangi imenta ka nom Muslim show ngeit bo jisuun sawan barabuan unrong no ya kita ken ki bang ngeit hau tading ta ko haban ong fi ka ni ka sngi lot of him ngeit
Pila syukur ya ladi. La phim ngeit akhtien ke jong blai. La da phim ngeit au Jisu. Pila le ben te la le ben. Si sai ke jim ke jong fi. Bun sini kham ngeit ke jing batai jong brio. Bun sini kham ngeit ban yu brio. Bo Jeremiah Ukraini kata khat nyausan long bala tim yu brio ba shania au brio. Tadi ta ka babel ka ontong ngeit au trai da ka dohnud baroh. Da ka dohnud baroh ngeit bet. Kaya ba ja EP kum ka basniu. Ri tip ya ne ka wai. Ba pipi dan bu trai ta ka basniu ka kala jingkar khu. Ya kata ka ba i kum ba pido nong i kum ba pin kut no na kwa ba nong fi la da pidon bu try em kanum kot kan dei ban ka jing sedang tading ta kwa ba nong fi kan ka singi ka ba menta la fi la nget u try da ka do no ba fin dei ubre ba comentam fin dei ubre ba comentam ho ka prthai kam yu i ba u Jisu ya ba pi u Jisu dan ba pi kanum i rei dei ta mo pi ba mat pi smu thu ya kata ba ka kwa ba nong fi ba ka jing ba breu ke jong try ba ka jing teng shan ke jong o ka long ha ka jing im ke jong fi dei tang ma phi ba sung tho e ka ta ba pi pi ngai om tang ma phi sung tho e ka ta an re kita ki ba pi pla ya ka ta ka ba pi sa ki kitaro ki ni i ya ka ta ka jing pen ka ladur ka jong blei ka jing im ke jong fi ba fi nei phanai ba fi nei teng shan ha ka buram ka jong utrai ngai ha utrai de la ka do not baroh wat shania hala ka jong ka jing shampang Tring tak tin ke jong blai ka hang ne. Hala galenti baroh to plai u te un pen bet ya galenti jong me. Plai u trai. Dodan ke ege plai u trai ong ha ka kerteng u Jisu. Pin iki lomba akin ken ria. Ha ka kerteng u Jisu. Kita ke jingpang ken ria. Ha ka kerteng u Jisu. Kita ke jing ken pet. Kita ke bor ki so ken ria. Balada kim ken ria ru pin yu ipat ya ka buram ke jong blai. Bagata ka bu so utmu ban pen sniu kan kala long jingker kubet. Khamat jong pi bet utrai un pen kala bet ya kata mana yang aku abang ifi ke singi baganan ka bor haga kerteng Jisu haga lenti baroh to playu wadong banganga start wadong banganga tip wadong banganga la wadong banganga nang madang rasibun ki brio haga babel ki ba ongkum ta ublay upen pau ba dei ma pipleng dei manga ngikan mau kting ke jong blay la don we brio uta si shau dei bu start u dei shau bodon bor umut dor ba dei ma u bale lut ya ki baroh tanga puli hang ne ka por kene na ka kitab Daniel ka nomor saw kene dekat ke ba lai pau ka ong usim mulai thu bul ong hato kane kamlong ke Babylon ba kraw ya ka bangala tei manga banlong ka jaka shong sim ka jing kraw ka bor jonga bat na ka benta ka nam ka buram jonga pi usim Nebukadnezar usngo bade ma u bala tei ya ka Babylon ya kata ka hima ka jong u bar udang mudur badai ma u bala pen long kita ka jek shong sim ka jing kraw ka bor jong u ba naga benta ka nam ka buram jong u bagi hang ni bo blai kum tahi tangan ni ka dekat lai fulai ka ong haga tahi ka por la pendap ya kata ha uneb u Nebukadnezar bola be no ya una ki briu bola bam plang kum ka masidap baga met jong u kala ji da ka jer beneng tanda usnyu jong u lasan kum kisner pukni bagi tersim jong uru kum ki tersim sim yang ni bo blai wang wanum sarong wanum sungustat bo blai sisa udai ma u batang ma u bade ben yo ya ka jingro bat ya ka buram baroh ndan bala ban sim ya ka buram ga jong blai uni briu ulas no sarong bula kala long kum ta ong ga ktien ga jong blai kula marat badeng ta kidon ki briu ka Bible ki bas no sarong usim jong ke Egypt u faro usno sarong u blai u penjat ya ka hima jong ukum to udah penjat ya ka economy ka jong ukum to udah penjat ya ka defense ka jong ukum to udah penjat no ya ka takari shikalemat namar ka jing sarong ka jong u ni shibun ki briu ki bas sarong ki bas no start Henry u blai u penle ran ya ka jing start ka jong ki usamsan usno sarong berkum ta la penle ran ro ya ka jing im ka jong u na Shillong no ba u kala ka ba mut adien bo blai pen pau beng ya ka buram ka joko ngi u basnai ka Titanic usno sarong busna mo ong even God cannot sing the Titanic tang ba u blai ha ka first trip 4 poi hero ka Titanic kala ngam ha ka duriau bat kum ta kilaya yapru kita ki besong ha ka tang khniat ki balalat im na kata ka jahat Titanic tadi ta ka abang ifi kababal ka ong halaga lenti to apply u ti urban bet iglenti ya ka jong me pisngo jing ya lenti jong ki korok kharam pisngo ka tan pisngo bala jalan tan
Dari pla how try. Pla ya kerteng ujisu. Pin yu I bagi kita kelenti korok koram kin madan. Kita ki bokong kongan kin betlot. Pin yu I bau kandon ke jing sup apdeng jong kita ki korok koram. Kandon ke jing kemen apdeng kata korok koram. Kandon ke jing tengen kamen sim jong pi apdeng kita ki korok koram jong ke jing em. Bang ko abang fi haba fi chania outrai. Long balakar khu fi kumba. Keting ke jong blai kong sup utau brio ba chania outrai. Baru bagi jing chania jong ulang trai. Hagalenti jong pi to pla yau trai. Tiu pin bet lagi lintiat jong fi long ba start lagi jing yo to ship ting utrai ba to kiar naga bas niu kai kata bas niu kadi jing sarong. Wadum sarong ba pitip, wadum sarong ba pipila, wadum sarong ka ba pipiong ladam dan manga kanum long. Kwa banong ifi. Ublay uang to kiar na kata bas niu. Kiar na bas niu. Pagkababal ka ong hang ni. Katakan long ka jingkot yung sopet jong me. Bade ka clean ka ing jong me. Kan long jingkot yung pi. Kalau beriu like tit sopet am ani jinjar hat Tadi yang tahu long ka jingkot yung sopet jong me. Bade ngait usopet jong pi. Un long sisya ubakia bade ubaklan. Bakan long ka ing ru. Mau kata ka ing sisya kan long ka baklan. Lalu beriu terkong ing ka ktalut kata ing ka kta kata ka met ka jinjari uban yat ban yeng. Padahal tahabang akren na kabakan jaman sim. Ubriu ubamdan ya kaklen kabakan jaman sim. Hagiti kishing kabakan jaman sim jo ulong ubriu ubakordet palat. Ubakordet palat. Tading ta kababal kakren ya kata. La pidan U Trai, pidan ya ka jinkmen. Bagi jinkmen kalong kadawai ka babaha. Henda ka jing susi ka penterkong ya kishing ong kaktin ka jong blay. Tading la pidan U Trai, pindan ya ka jing susi. Bahkan ni kejing susi ke penterkong ya kejing im feel saya dan pernah jong fi sungul terkong hakan ni ke por ke bamenta fi sungul terkong ne kwa ban duai na ka benta jong fi bo men sim ba khoi untuk haga jing im ke jong fi undawan hiar kum ka paro haga jing im ke jong fi kejing pesle kan tu api bagata kejing terkong baroh kan do kan dam ba fin long ki brio ki badap daga klen ka jong men sim ba khoi daga klen ya kejing ing ke jong fi ya kabala pi dak ban yang ban ya ya kabala filak ban syakri U Trai ya kabala filak ban money U Trai ya kabala filak ban pla ya gospel bat ya kena ketien ka im ke jong u ban pla ya ka kerteng Jesus Christ tadi ta kwa ban duai nam ta jong fi hagan ka por ka bamenta trying ai ngo ema pag ketien jome ka wanda ka basai ya ka bangin nget hame ko try banginum shania halaga jong jing champang Try ki kon jame kin shania ame. Kinum yai laga jong jing champang. Bakalenti joki baroh kin plabi ame, bakin kot yame, bakin kerpat yame try. Namar me demo me bupen bet ya kata kalenti yai baroh. Try bini ki kon ki jame kin long ki be shakti yame try. Bakinum snow yiladi bakin snostat. Bagatai ko try ka long kabasniw khamat jame ko try. Namar ka long shisha kabamimi ijli. Yaw brio basarong bat ubasnostat. Try ka tin ka jome ka ong tangin ka way bo ba start on susurong ka jing start jang o lani uta bodan bor on susurong ka bor jang o lamni uta borus pa onum susurong ka ta spa jang o ndai uta bo susurong un susurong tangin ka way bo itu U Trai ai bo pin itu U Trai but ya ka tin ka jang o ai bo pinda snow to bo pinda itu bo yo ban pla ya ka ta da ka jing kemen ya kita ken kiba don hajan jang pi ngaduai ngakar khu ya pi opinio ban keren ru yal dia man la kasngi da kaktin jong blai namar ka don ka jimpen kya ka don ka bor ha ka kaktin ka jong blai ya pi ngaduai ngakar khu pi ka ne kasngi bagan long shisha ka jing kya yu sopet uba kenjut uba pang jong pi bagan ne kaktin sha kan long ka jing dap ka klenya ka shing ka jong pi U Trai un ai ka bor ando men da kasngi bagi jing yam jong pi try un pen sange no kita jing ja umat na ki khmat baga ta jing ot ka jing yam jong pi kan yat no kan riak na do menta ka jing kemen kan wan ka jing sok kan long ka badap ka ba shlai happy ba pin yo diang ka bor ka ba thmai ya ka ba U Trai un ai happy na do menta ka sngi to khang no ki shintor na ka ba yam ki khmat na ki umat ong try na mar ga lai I ka kam jong pa ong try bangan ai nong yapi bangan ka sngi U Trai un ai nong yapi daga jing tengen daga jing kemen bo un le ki kamba haga jing im ga jong fi adwai nga ker khu yapi wan do jing kemen Ngeit U Trai daga dohnud baroh tangga ta kala biang haga ker teng
uji sungedwai. Amen. Amen. Try nak kui fi, in say shem yang la shay kasni. Try jing sok lor kat fi.